Ngai kublay na do ibe yalam ya kene ke jing syakri ya kene ke steng sngi ke bamenta. Ya ka praise and worship. Pastor but ya pi way kibalayawan na jan bat na siya jengai. Agni kapor try pen kenmau yang ban kren nagani kawi benta. Naga kitab ke jong Daniel. Ka Bible ki thu bo sem Nebuchadnezzar ula posniu bat ka jing posniu ke jong u ka dei ka bapenleng ai u hadu kata. Bat kene ke jing posniu ka shupeng ai u hadin bola kendit henrei kenmau shu ya ka ka ula posniu henrei ka penleng ai ka mensim ke jong u. Dan na pring jong feel as if you posniu. Nda fila kendit film kan masuk ndreka mensim jo pi kaleng kalong kum juru yu niu brio usim bakrau usim Nebuchadnezzar jong ka Babylon ka bakrau ula posniu henrei shim kan masuk ia kata ka jing posniu but ka Bible ki thu bula khot ia kita ki riu start ki jong u ula khot ia kita ki nong batai kita ki nong krenshwar ki nong le bertong ia kita ki nong le mentor bakin ia thu ia kata ka jing buri jong kata ka jing posniu Ula khotlut ia kita kiru start jang u ia kaba u buram. Ia kaba unget bakila ban batai ia kata ka jing posniu ke jang u. Anda baki kilawan hakmat jang usim u keli ia thu ia nga ka ke banga ngala posniu. Pidi kiru start kinong le mentor. Kinong le bertong. Pidi kita ki babatai ia jing posniu nga keli ia pi ka ni sngi nga posniu ayu manga. Lada posniu ma pi batai ke jing posniu ke jong pi dan sibun ki ban batai ke jing posniu henrei hang ne ka pher na marba unius emu posniu henrei kan mau show ke jing posniu khot ye ke ki bre ban batai ke jing posniu ke jonga batang ta shayong hingan ki ong sim posniu ma pi ong yangi bangin batai ke jing posniu jong pi batai se ong sim ngakwa tip pala te ngam tip henrei ka penlang ai ta ka men sim jonga ngam tip ngam kan mau shu batai nga khilet ti blai jong pi khele ki jadu ki mentor jong pi ki nya ya khan ya le kan ba pi le henrei nga long desperate ngakwa ban tip ngakwa ban kan mau nga posni ayu para di nang ta kilai persang ban batai kum kim nang hi ban batai kulmar yo yap yong ani ko sim kum nongin batai mangi ki jing posni ke jong pi usim ula bitar hilap bat kumta ula pas da ka ordar ban penyap no ya kita kinong le bertong kinong le mentor ya kita kinong le jadu mentor kapoiru wat shadow u Daniel maru Daniel ru udai ubadan hakata ka kategori kum kita kinong batai andala poisu Daniel kilamut ban kemno yu Daniel ru ban penyap no namaru haplang kata ka ju ka kategori kata ka kerdan kata ka jing trekam ke jongki bat lamut ban penyap sayu Daniel ong sange up shwa au belai usia mulai kerki kata up shwa nganda duai hau belai jonga Daniel ula duai ula yo ke jing men pau baru yang kamal usim ubatai sim ngan batai ka ka bamem la posniu te o me posniu kum ta meli ni ka dur belai ka bahe abha Meli em ka kli ka jong u ka dei da ka ksiar meli em yang ka shadam ka jong u ka dei da ka rupa meli em ngani ka lebong ka jong u ba ngani ka skap ka jong u ka dei da ka rupa meli em ta ki kjat ru ka dei da ka nar meli em ki pojat ru ka dei shibentana ka nar ba shibentana ka do bertha em right ka dei tu wong pat balai nga posniu tu ka jing posniu kamot ayu kata ka jing posniu ya tu yang aku Daniel baru Daniel usdang menbatai. Kan mau kan ikawai ngajong. Ladam don Daniel em Baroh. La dukut ke klik. La liam lot Baroh. Amaru udan uriu hok. Hakata ka Shillong ta ka dau ki riu pop ri yo imlang. Kadai kata ka jing sisa la dangi ki bahok ni dang don ni ka Pyrthei. Kanum jai ai kan ka Pyrthei. Amen. Andala rong no yang i. Ta ka Pyrthei lawai. Kalau juti yang yu marat klau onu melak wan kat bagi bahok kinang dan sakawai ke jingsia kat baulot bat ke yeng ke jong kinang dan hapo Sodom Gomora ke klemjai ke Sodom Gomora ondo habala rongno eki lara eki duangel balapen keria eki na kata ke jaka kading ke jong play kelawan her Sodom bat Gomora ke latang eki tenai tang aku abanong fiki banget fide ki banget ki jong trai fide ki brio ki sius pa ke jong trai wanom siap tiang ya ke basniu ong trai amen namar da pibi dang don ka Pyrthei ka dang don la dang ngim don shu ka Pyrthei ru kan sa ing no tadeng ta ba
Daniel ula batai, ia kata kecing batai. Ula batai, sepang gani ke kli, kebalong dekat seru ong gani ke Hima ke jong me, ke Hima Babylon ke bakrau. Hadin natami i ke Shadam kebalong dekat rupa, kan sawan bat dagawai ke Hima, jong ki mit bat ki Persya. Hadin nang ta melai i kata kernong, katakan tasdai pat dagawai ke Hima, berkata ke Hima Greece. Bat melai i taki kejat daga nar, katakan sadai ke Hima Rome. Bat melai i taki kejat ruk islajat, Shibenta daga nar bat shibenta daga doberta. Kata gidai ki Hima ki ban sami hadien pat don ki baklan bakin sadan ru ki batelat. Badia ke ke buat Daniel ubatai. Kalau jasi syakum ta. Ke Bible ki tu bat ke history ki tu. Bagi Hima Babylon kalau sensyar do rius pa san do sanspa lai pukandai haswa ukris. Nang ta sanspa lai pukandai hado lai spa lai puwe shwa ukris. Lasan syar da ke Hima mid Persya. Hadin nang tala klem no ke Hima mid Persya kawan ke Hima Greece. Lai spa lai puwe hado shispa nripo pra BC. Lasan syar da ke Hima Greece. Hadin nang ta shispa nripo pra hado sauspa nyopo nriu AD kane ke Hima Rome. Hagani ke por ke Hima Rome kalapat. Sibenta kalalong no ka Roman Catholic Church kala niam no but sibentaro kadang sa kata ke Hima ka bakalalong ke Byzantine Empire. Hadin nang ta kisami pat shibon kiri. Habang i hado menta kiri don ki baklan don ki batelot. Bakini ki Hima kilawan bagom tau Daniel 18 kot ia kata ke jing batai ong. Kani ke lenong ka baar kada khot ka balai pusau ka melai i tak ndala klau no om da kikti weu mau bala sho ia kata ka durblei na kislajat jongka ki bala long da ka nar da ka dober tha bo lo penluet ia ki anda kumta la penluet lang ia ka nar ba ka dober tha ia ka nong ia ka rupa ia ka ksiar bagi long kumustat ha ka kentem ke ba ha ka por liur bat kala kala kitno ia ki om shem la shem jakashu ia ki Teu tau mau bala syok ia kata ke dor belai ulalong ulum ubakrau bad uladap ia ke kendau Baroh ublei pun pau ia ke ni ke jing pot sni ho Daniel wong sami u tau mau mde da ke keti ke jong breu ke pamut hi dau blei un sami uwei pat uban long usim jong ki sim Baroh bad ka Hima ke jong u kan penjot not hiau ya kita ki Hima Baroh ban mau un sensyar ban mau da kata kal ka bajur kan wanta an penluet no thiau kum kita ki stat ke bala penher da kata kal on be no ban penja no ki Baroh kan ki Hima kan long ki Hima ka bayai ne hadu bam chekot pada yang tahu Daniel kal nong ba nyo ka dekat ka ba khat lai khat sao wong ru hang ni uyui wong ala yui ya ke jing tu pa man miet Bada kami ulawan uway na kil beneng. Kumukun ubriyo. Ulawan siyaw tao ba na menday kulong. Bat kilawan lam ya hajan jong Baula ya ke jingsen syar bat ya ke burom bat ya ke Hima ki kinja benriu ki jat. Benriu bat ki ktien kin syakri ya Ke jingsen syar jong kan long. Ke jingsen syar bom jikut ka banom do no. Bat ke Hima jong ka bom penjat no ya ka. Daniel lo yoi hadin jong ka jing pot sni ke jong Nebukadnezar yu tau bawan na kil obneng ukon jong ubriu bala ya ka bor ben sensyar bagi terlit Baroh ki jat benriu Baroh kin mani ban dan kawai pat kata ka Hima ka bala ban yeng ban yele tagi ktien Baroh kin syakri ban mau un sensyar bom jekot ang ka ktien ka jong blai ban ngai ngo si shayo blai ba ka ni ka jing pot sni ka jong Nebukadnezar hoi historically kalaja Henry hagamen siemru kalong kumtahi. Deheng ta bau pol, habau kren ya ka jingele, uang baga jingele ka jongi kam day ya ka do day ya ka senam. Henry ya kita ki Hima, ya kita ki bor. Kiai kita ki Hima. Kide kini ki spiritual forces ki bakren ya kini ki Hima, kidan ka spirit Babylon udan, spirit mid Persya udan, spirit jong ki Greece, spirit jong ki Rome, spirit hakini ki mensim ki ba kle da kata nar bala kle da kata do bertahadu mentaki don.
Bat ban penjat ya kata. Lapan mi om daga kti ka jong ubreu henrei daga jong ublei. Yau tau mau bakrau. Uba penluet no tiao. Jen ya ki. Bat balapan kyllon kram ya kita ki Hima. Bau niu mau lalong mau bakrau. Uba sensyar na bam jekut syabam jekut. Bagata ki Hima kadai ka jong Jesus Christ. Tadeheng ta. Ngini pulih kendiat. Ya kaya ka bau Paul ang lagi siti. Siki Ephesus kana nang ban riu ka dekat ka ba. Karar. Nabaga jingele jongi kamlong ya ka snam bat ya ka do. Kabamut i ka jingele ka jongi kamdei tu para marjan. Kamdei yu para brio. Kamdei ya ka no ka kenhon ban riu. Lani ka no ka jaktin. Kamdei ya ka do ba kamdei ya ka snam ka jingele jongi kamdei ya kata. Ki senran ki jong Jesus ki smoto ya kani bat ki wei de ki smoto ya kani ka ba Messiah unwan man yale ya ka do bat ya ka snam ki dang mut bai bo unwan man penjat no ya ka ta ka Hima rom ka basen syar ka ta ka por mar gila smokor dit ya ki ta ki jing sha le ben ki jing sha ban ben ki jong ki ha ban siu ki khajna ki ha ban dolo chibon ki hok ka jong ki la smo lang a ki la smo that ki la yam ki la linyar bat ki khmi lenti to Messiah ban wan nang tina beneng bat man penjat thiau ya kani ki Hima rom henre ha ba Jesus wan ulong de kumwe. Ki kemilan ti bo nyale ya kata ka do ba ka snam ru Jisu ong ngaklamwan naga benta kata dehang ta bagi jiu kim pediang yu dehang ta wat ki senran ru kim la ban sngo so kumno ba uni bangingi kemilan ti ba ude Messiah na margile i ka kamba ka ba ule ban ha ba ula kren ha ba ula yalap ha ba ula play ali ka ba ulong la dei do ne henry kumno pat kan utaus e musya ka ding pna Haka jingsi sya ulah dei banyale deheng taba i Judas inang mudur ma imule politik skendiat yang menuju sung judom ngan pendom no nganam tu ngan di no ini detat kanang ba undom uli do ru kanang ba undom uji su i Judas li do arsap jisu sya ba do ma Hawalawan sipai umat bibau Jesus sa kibitar un sa pai gi angel gi jong sa pa da ka bol gi jong play bantang no ye ki sipai rom bantang no ye ki Hima rom bro ka we henre balawan ore Jesus klembitar ban usya ban late la khom la sempat yu la bentiu yu la penpong pan singit sya la le ye ki Baroh yu henre usngap jar ta do gading pernah hado bunong uring mesim khado ong la pendap uring mesim khado uklat no sendan uyap Hagading pernah. Waiti no ega mensim syaupa. Kisenran ki bedang don takapor ke heriap nrib Judas ti ladap peniap no hila di lalis din no namar bau. Kei ke bau mudur ka khlem long. Ula mudur baik bau Jisu ni le persya. Ban maki Baroh kisenran Baroh khal arngut kin syong ha ka kabinet rang kin long minister lot. Agi beri untuk mensyuah do mentah kim jukela. Tadau ki kini syuki baik ado mentah. Tadau la don ki khon jong sebedi. Jacob baru Yanus ke kemi kalawan manong Jisu kini kin minister kini orang iyo. Jisu ang ngklaman ya kata la fikwa banyo ya kata ka ministerial birth lani kata ka seat lani kata ka jaka pihak ban yap no ban sya ka jing stom te ka ya than ki kum Messiah kum we ni tadi ta ka jingele kam dai ya ka do ya ka snam bun sin lalai phadwai kom tu itu nang batai ong ba oh la don bole sniu ya pi la pha ya pi dagita kibor bertong Ideita, te dalai cayeng tapi, lai syong meeting kurda. Tapi tu nombor time lah, batai tu nombor nyilek no, ya thang no mau tu yang. Kababel kong kecingele, kecungi kamdei, ya kedok kamdei, ya kesnam. Lada don upara marjan jong pi bipitip bodi wasun duai na mentah jong o. Amen. Lada ide wisi ya pi duai na mentah jong o. Kum nongin syuit tang kita kiba it. Lada kumta te ong Jisu ki gentil kile e gaju te kamut kita ki riu Pyrthei kile e gaju te kumno nginya pher na kata ka Pyrthei ka jingele jongi kam dei ka do ka snam ri ya ki Hima ya ki bor ya ki nong sensyar Pyrthei jong ka ne ka jingdom ya ki jingbam man bagen jaman sim ha ki jaka beneng da ba kumta tu fin sim haladi ka jingking atiar ublai Baroh ong ka tin ka jong ublai kan mau ya kani empat don mano bala bani thu you try Hagabau Jisu ya syong meeting bagi kita kisenran ke jeng ukli ki wong ki breu ki yong ayu syapang jonga. Kini gila ong oh Jisu ngisi asmo ke nyur don ba ong yeme imat mede u Yohanes nong penbaptis teme. Tinong ta sampai pat mi asmo kumno. Oh tim ngarung yo asmo pi kan ya sini sta yong ba fidei Jermayana ini tuh.
Oh, kum ta mo. Tama apa? Maybe at this time you snow kum no but ngarang you snow kin try don ki ong ya me we Elijah na we na. Dan stawe ro ang try ngarang you snow kin don ong ya me de we ni kinu itu lupa. Jesus ong okay. Kibriu ki ong kum ta han rema pi kin kinong but pi ong ade we. Ta te jar. Kipit we. Kim dan jubab. Kensan kami kasur nagaktin ka jong Petros u Petros yung bay menong Kristo kon jong play bayim umi la kami itu Petros nagsintur kundit wong kumnum ta Baroh ki yapay lut u Jisu ang ay Petros kata kala umi la kami temen na me kam day na me pa kaday na ukpa day mau bala penkeren day mau bala Bantei day mau bala aya kata ka revelation ban pen itu yang bangaday uay na marka do bagasnam kanomla ban itu yang ngaday uay kata ka tien ka bami dame kata ka penskem bangalong way ujizruang Petros ngarang ong hame melong u Petros barhalor uni umau siang ngante ya ka balang halor uni umau siang u Chris u kun jong blay baim halor jonga u blay baim u kun jong tau blay baim halor jonga u kun jong blay baim ante ya ka balang bat kita kin kerdop jong kedujok kinom la ban kang kinongrim lene kita ki kerdop jong ni ka Pyrthei jong kedujok jong jingdom jong baman kinom la ban kang namar ngalong ukun jong blay bat hang tangan te yala ka jong ka balang ka Hima ka jonga kan long hang ta ken badeng ta ong ike ka ba fifite ha kendo la te habaneng badeng ka ba fi pelat ha kendo la pelat habaneng I feel shabby I feel ka authority bo way bo pensyong Nongkhryiem yala di halor jonga pidei ma pi kata ka balang bat halor jong kata ngala ay ka bor bat ki kerdap jo kedujok ki namla ban kang I have given you authority and power wong utrai baya kata ki bor jingdom Baroh ki mensim Babylon ki mensim Med Persia ki mensim Greek ki mensim jong kita ki Rom ki mensim ki Pyrthei ki baya do menta kita Baroh kin kelam hagani ka bor ka bangan ay pi namar ngangam shimlawan mi na u Joseph u bakin jadok ngelawan na ukpa u bakin jabeneng mangadong ukun mdei jong Joseph ndei jong blay u baim badai halor jonga ngasiang ni ka Nongkhryiem bala Pyrthei halor jonga kita ki Hima Baroh kin kelem ke Hima Babylon ke keren ya ke jing sarong don kiri ki beruspa ki sngo ruspa pinape kumno balatay ya to mau Babel ke deha Babylon kilatay beging yatay yun yung mau Babel bumlong si siya to mau bansa jingken mau nakamenta jongi ngintay ngin pengintiw isado istisalor kana manginsuk panlay sa beneng kila modor Bantei nakamenta yaladehi bagi taki mensim yaladehi haga kerteng ga jong jisukin prano kawai ga mensim ka bakang manrung sa Hima ga jong blay kadai ga mensim haladehi kabuan man penrung kabate ka bakom bonsin ngikwa ban sungurit renu mensim jing dumam wan pesarong mete tangsu kumbakla kumno kiu ke jengdom sabat kemat bat kemud bat skor teng mi ro di itin pareng namar balai ini mensim sarong am idan ni hang ni ru namar da sarong da lele ru nginam la bandrung sa ke Hima ka jong balai usam larus pa ubasarong ulado do festas balakot us emagripar banyasat na kabanta upol uni ulas ngo sarong ong das kendiat mela jempelong Kristan nga ong u Agripa tambu klem long pat namar usno sarong namar udana kabor te kat nga usim bola pau dengan penrit ini pol de janoli long kata wala da wong kani ke kubor ka pol keren hola komiu upalu na batay ya kata ke jing batay ke jong na mentau Chris nado ke testament ke berim ter but unius im Agripa utip hai ki an buang ke day ke bameong តាម man ngadon haka kerdan me ngamla ale
Bon sien ngiru le singi dona ka kerdan ka bahe. Nenteng la dona kerdan ka bahe ban phlai Jisu am ka e de. Ni kat ngan ong te Jisu tip danum dan te Jisu. Ni ban doi. Tip nong ki bri kum no yang mar blai don ti jing sarong kin ong kum no yang Hagan ni ka sngi ngai bu train pan prai ka ta ki men sim jing dom Baroh. Pen shlor na dom ta ka sngi. O syaitan uno mela bante itu ke sentur ke jong pi. On mela bante itu ki kti ki jat jong pi. Ba fin yaro yu trai ba fin plai u. Fin yo ya ka ching plat. Namar u Jisu u dan bat ka Hima ka jong u ka de ka badan bor. Bola ai ka ta ka bor halor jong hi. Ki Hima kita ke jing sarong ki Hima jong ke Babylon nang tagawan ke mit Persya ka de ki Hima ki false prophets ki false prophecy. Ko abanong ipi. Ki bon ba ki jing thu lupa lam ler. Ki biya thu ro hagini ki sngi tadeng tabun ki brio ki sheptieng ya kita ki spirits kwa ban ong epi syaitan u dewi nong syukor ong ketien ke jang blai syukor bet tadeng tabun ki brio ki ngat ha ka shrip ke jang u ki ngop ha ka jing pensoi ke jang u namaru ya thu lupa lam ler ule kum ni le kum tai le yu kum tan le yu kum ni im ke jing im it's my life im ke jing im ka ba pipi man Uya thu lupa lam ler, o kam lelai. Ta ka peneng ni does not exist bang. Dan. Du jok kata. Ka du jok tadeh ni Pyrthei ka peneng ro ni Pyrthei ke nyuang. Tadala fi kwa benem peneng te ya disco man kamiet. Tadeh ta kwa benong fi udon uni umen sim ro bayale. Dengan nget piwan sing ni ke jeseng. Utra no ai fi yo men sim ke jik sha fi. Amen. Wa fin shakri utra om shu tang ha nyam ka rukom. Fin syakri utrai ha uman sim bat haga basisha. Depois sekali ke Hima ke Hima Greek, ke Hima ke bastat. Ki bon ki scholar ki philosophers ki bami na ke Hima Greek bat ding ta dari lap ya ke gospel teng ki ong gospel yu kata. Teng kamrung namar bala stat han. Namar dala stat han em la long babiet te. Banya tu ya ketin juble jing syar ngechu namar bakane ke ong kumni bangi ngimi na usri. Tading ta namar bak ki bon pelat Kijing start akini kisngi. Kalau langi pen i ke ketin ke jong blai kalong ke jing ibiet. Ya ki Greek kalong ke jing ibiet. Ya ki Jew kalong ke jing jintot. Ke ketin ke jong blai ka thot. Da pialap ka thot. La da dei hi benang im ka pop ka thot ba ke ketin jong blai. Ka wit. Mar ke ketin ke jong blai. Ka pelait luat yang i hendrai bun ki briu kim kwa ban lait luat. Kidan kita ki mensing ki basan sharon bor. Ki baban bor yu briu. Ola daum kwa ban di kiat ong di temadi. Ki brio ki kwa ban lat ngai snai ki hindra kim lat. Ki badi drugs. Ki mano ba kwa ban yap hiel dim dan ba kwa ta hindra nu men sim ba dominate ong di. Dom nan bisa ong khilito. Thak syukur ki brio wat on penyap bro. Mano ba kwa an penyap. Mano kwa ban lek jil. Kini ki men sim. Nuti ki men sim aurea. Ki mobile mentangi isi bun, ki dur jaklia, ki film jaklia, uni boman ong pet teme, ba ibang pet penhe, tu ki khmat pet bha. Tadeng tangi i, ki rip ki ses ki babun. Mano ba kwa ban rip hi? Mano ba kwa ban lek rai? Mano ba kwa ban mi kerteng ngapo ha news apo kat kubar? Mano ba kwa lu syaitan u dominate ong le ka best, le teme ka best. Uman sim u bersyukur. U dominate, u banben ki brio, ba set iki ha bendi. Ubale dan bor, wapen matla, ubate ubakhom udan hado ni ke klipman. Kidan kini ki mensim ki bapen meran, kidan kini ki mensim ki bate ki bakhom, kini ki mensim hado mentah kidan. Boleh saya dan apa yang jong piro. Kidan hagi jing ate kini ki mensim renganget. Pilawan sa kejaka ka badai. Kidan sa kita ki mensim diginar bad daki. Dak kita ki kendau. Kata do bertha ni gini ngi mo ki don ki Hima ki baklan dan ki batulat ki don ki ksut riar ki babon ki men sim jing bisni ki men sim jing kongkong ki men sim jing elorni teblut tada bun sin marba udan ni men sim am ngi shui jing duna ki wai tem ji jing duna la jongro tada de silok te tawan hayeng syaitan idi ksut rit iba Ipen ang man pentharai snew, ben kena komne, ben kena kom tai ksut, utmu baik ben penjat, ben penpat, ben penpra, ya kayeng. Teng dia ben keren, tangi kepada ben keren am, teng lakum keren tam no deh.
Tengah ngai utrai. Wong ngani kesngi. Wong an ai bor fi. Ba pinlong. Ki khon jok Hima. Ba an ai bor fi. Ya ka ikhtiar bad ya ka bor halor jong fi. Namar nga ngalawan ban penduk no ya ka jingtrei ka jong ubaman. Ka Bible ka ong la fi puli ka siti ka banengkong ka jong Yohanes ka lenong ka balai ka dekat ka pra ka ong kumni. Jar ubay le ka pop ulong na soitan na ba soitan ujule pop na do ka ba meningkong ya kani khnang la pen pau ya khun ublai ba unyo pen jotno ya ki jingle jong tau soitan. Lapan pau no yo khun jong blai. Lapan pau no yo Jesus Christ. Ulawan khnang na beneng sya khendo. Bat nga kwa benong ipi u Daniel u batai ka jing pos ni ku jong ka sa u i ka kala er ka be no. Baka penjot no la penher no ya kita ki Hima ku mustaj nga kwa benong ipi. La da pidon ha ka Hima ka jong blai. Kala er ka jong men sim ba ko. Ka badon ha pi kan penher no ya kita ki bor jing dom Baroh. Amen. Kinlong ko mustaj baka Babel ka ang bapinyoro yu baman baru long ka depay. Uday tang ka depay ya ka kichat jong fi. Tadeng ta ka tin ka jong blay ka ang yiki banget utray ang ka khrdop jong ka dujok ka namla ban khang. Usoitan habu yu i pi lada pi don how Chris pi don ha ka ni ka team ka jong pi don ha u pi long ha u pi em ha u usoitan u itu i pi unong yes madam. Yes sir. Pihukum kan long. Amen. Pihukum ika bor jingdom mi te kan mi tat. Pite I bor jingdom long balate. Ya kai ka pite aga khando pi kran dah kan ka ba kenjat do ka ba kenja khando kan long balate roh ka mensim. De ta ka kin jomblai ka ong ba kini ki dak kin but ya ta ki bangat ha ka kerteng ka jong akin ya be ya ki ksoi amdai ki ksoi kin be yu bangat. Kini ki dak kin but ya ta ki bangat ha kerteng jong aung Jesu. Markus no kan riu dekat kan yo. Piukom ya giksoi kin pet. Henry lada dang don gini gimen sim gibate ya pi gini gimen sim na do na tai na kli ado atrai kejat. Lada kidang don giksoi ki yang pide gi jongi hite boleh fin be engi. Tading tau trau la khot engi bagi long ketaka movement. A powerful movement baka Pyrthei ke Shillong kan yo I bangi dei gi. Ngim dei tang kita ki Kristen lek jaseng. Utrai uman engi. Bangin Shillong tang kita ki balakam ya lede gi nong buat ringim don ka bor ke jong u. Deng ta habangi ngiwan sutra nganget ke kesngi ke utra un empower ya fi jau min sim ba ko jong u. Un pendap ya fi da ka ding bak gi bor jong ka jingdom. Kin long gi balakan ri ano haga sngi pentekos lawan ka ding bak ta ka er ka be ka flip ka ta ka er ka be na ya kita ki Hima bagi long tangkum ki stat akmat jongka. Kenapa baman dan Nongkhryiem? Udah bola syara maka deng pernah. Henry Ukraintof marung di gibiet. Kakting na jong belai kong. Kidak kin bot haki banget. Minang ni. Kibril ke lapan temai. Dah ibu kibril ke bapang bot keti dua yaki. Ndai ma pim pen kia deu Jesu bot jong pim pen kia yaki. Amen. Dadan gibi yok soy dua. Hukum ya duk soy ya keteng Jesu. Pini. Ya ka kamba ka jong trai ka Pyrthei kan I pleng ni Kristen ki paper ka Babel ka ong ya ka ta ba ha ka teng jo ya fi be no ki soi fin kran ki tli ki ba tamaim de ki tli ki ba penram ya li benong baleng nga jinjar ni beleng nga sosat beleng nga kordin ni kran nong trai ngatip bakat kum ka ktien jong me piap tip pada ktien kan kong kum ta ka dan do la jar san span riu punyo tli ki jingkular ki jong beleng nam ta jong fi ha ka Bible Puli ka ktien jong blai khnang ma pila ban ya thu lupa ya la de kat kum ka ktien ka jong blai. Ya ka ai ka bu trai wang ya ka tangan le ya ka ai ka bu lukular wangan pendap. U blai dai u briu bu un syukur no le bu un kala no. La ne bu un change ka da ka main ka jong ya ka ai ka bu ong unum le un le ba ong ka ktien ka jong blai. Jing kain no ar pulai ka khot khat khandai ka ong gum ta. Dara ketin ke jong blai puli ar koren kal no menengkong ke dekat ke ar po ke ong bagi jingkular ke jong blai Baroh kat ki badon hau kala hoj bar amen. Dala pidon ke ketin ke jong blai filak ban ya thu lupa la di. Keren lagi telik ki batamai. Keren lagi telik ki jong trai. Dala pin par yo keren jeng telik keren lagi telik. Ki telik ki dei ki badon kam e. Bon sing Kristen ki par yo pediang ki telik. Pediang yo men sing ba khoi fin yo ki telik. Uni telik udai kum u hapo kali fin I udan alternator. Ani dynamo. Ladam dan dynamo tu bateri dia tak sifang layap. Henry habadan u dynamo u charge.
Start kan ka bor kami na battery ka start ke engine ka shot nang tau dan tu alternator ka pas biang ka ding sa battery ka pen klan biang yu battery. Ka jing kren telit ka long kum ta fi duai marwai kin hau blai. Kren hagi telit udai u alternator. Udai dynamo ban charge biang yu spirit jong pi. Ban charge ya pi. Ka Bible ka ongkum ni fina puli ka nong ka ba ar ka dekot ka ba khat sao kong. Henry habau Petros ulayeng. Ulayeng lembat ki khatwei ngut ula pertaya ka ktien ba ulaya thu haki ula perta dei shu mu Petros shwaya kata Jesus men len nga shwa kan Yesus hat ka Jesus kren bi yo me len manga hat ngan yapan me ka kren slur tu la palat dei tau try wang ngan pai mun sim bakoi ulawan bud Petros ulayeng bula perta bula yalap tieng shu wat men shwa ulong bating yap aduk kata-kata keren silur wangan yap men metra hinda dalawan sisa kata kaporem namar udai ubayat hagadok usyap tieng tading tang ko abanong ifi utrai khot ya pi ba pinyat hau men sim angai piwan sing ni ke jeseng utrai udan men le ya pi ud ai fi men sim bakoi baleng ba jong pi ngini i ki ken ro jong ke jingdom ken twa na ki yeng jong ki breu ken twa nang kong na pi ken twa na ki bahayeng ki basam ki jong pi ken twa na kata kal snong ke jong pi ken twa ni ka dong ba ke jong i bangin yo i baya kata ka hima ke jong trai la ken tiu amen pin yo ro i beseng i ken yang la tham balor ke bor ki nong shun Baroh dan ke bala an pen snew pi la pila yo ini ka bor ka jong trai hin kren agi thlit hin ra igi beseng wat yu beseng ngim tieng yu soitan ngim tieng shu yu namar ngila yo ya ka bor na utrai ngim tieng shu ya ka sing trai ka ju wala dang i ka long kan no ro i ka long persya ngim tieng hana do jisu la ya lam tieng ka ding phna hadin ta ki senran ke jong ki apostol ke jong kim tieng wan sha baniap namar ba balai ba ki yo diang ya ka ding ka jong man sim kim shap tieng shu yo soitan kim shap tieng yu wa ka jingyap kim tieng shu ken ra yu besanya ki ti ke jong ki lagi di ya kata ka ba peniap ka nom pen snew ya ki kiai ke ba peniap bi ta ka dau ke burung sepo kampen snew ri ka ba mi na po ngin kata ka ke ba pen snew pio snow the pia churum sing pio snow ki bru ki kran ktin si kata ka bi ka ba peniap ta kata pio snow ri lapidon yu man sim ba khoi kata pat ka nom la ban peniap ya fi ba pinya kran lang kom ju ba pinya le lang kom ju pi ke jing auria pi ke jing jot boman utrai don bor do kata ri lapidon yu man sim ba khoi wala pi makana ka rung pi tang baka nomi pa na pi kidan ki bor jing domru henry ka ktin ke jom blai gong kata ka bayap ka nom la an pen snew fi la dang idon ni ka bor ke jom blai kini baharo kin long tang kum ki pui kum kita ki start ki bahar mdon ka weipat ka hima kam dan ka weipat ka bor ka bala ban yang persya aya ka gerteng ka jong jisu Fidan ya ka kerteng bahagane ka kerteng ki khosi Baroh ki dem krup hagane ka kerteng Baroh ki thli ki pla bau jisu de tra ye kita ki bor ki halor ki ba ka kendau ba bo ka kendau Baroh ki ba yo i ba ki bam yo i ni ki ksoi ni kran ki ksoi ki kenrea ya ka ki bor ching pang ching stom ka bangem ye ni kran ka kenrea namar ha ka kerteng ka jong jisu ka dan ka bor balai ngin ting balai bangin syate esa balai bangin long sa kum jo utrai wang amon de kon ba fin long kum jo si kum jo ong to wana nga ngatip hidon ki jingkit ka bakhia ngan pen sting ya pi shimi ka lengkor ka jonga ket ka jingkit ka jonga ka ne ka long ka lengkor mang ai pi ka de ka authority nga ai fi ka ta ka power ket ba ka ne kan songobang ka jingim pin em ki brio ki beshukumen me ong lan nga ong to hikai nga bo lui ba jemnot ka bamut ban yo ai ka bon ngi don kam ki breu ki ba lui ka bamut ki ba shida ki ba pediang bet kum ki kena ki ba pediang bet la hikai la pediang la nget ndai subong tip long nam ta bon ki ba arta tien ni syukran ke pastor si batai start ke pastor le ni fialap ke halap ngata tang rumpat rum stu stau hira ka tak hikai tip balong nam long tip doubt no ate la jan poisa shikam daud no mo let no la poi
you fish ni sing lain nak stang mencu nak pret acap. Lamut ra kum ni tu mensim jing artatien. Poi biang syaju nang syaban kia kram. Aku apa nang ifi? Utrai udah ni kabor ban leki kamba. Nangai nom ta kasngi fin mi nang ni. Fin mi kum kibri kibla lai loit ban syakri utrai. Abau syaitan unom la bante syu ik sintur ke jong fi. Unom la bante syu ik kiti ke jat jong fi. Unom la bante syu ik ke jimut ke jong fi. Unom la bante syu ik ke mensim ke jong fi. Nado khli hado ke jat. Nado bar hado po. Kita ka dok ke jong fi. Ya kata ka met ke jong fi, kata ka mensim ke jingim ke jong fi. Kin lang kibla light loit nado ne ka klip mat kamenta. Ba fin mi nang ni si Shapi wan saka healing festival. Fin long heal. Ha Baroh ki menta ke jingim ke jong fi. Bangai trang ker khu fi. Jisu ang day mau ubalong utaw mau siang uban perluet utrai uyit ya kadok not jongi langilong em kita kibayat om syuk da kaman ke jongi re kaman ke jong o bangai ladang ihat kumta lapen syong Nongkhryiem ngi halor Jesus Christ bolong ni mau siang umau bagas sayon pinapuli kisti benengkong kajong koren nang bispo dekat menengkong hadu ka basau ko ngamon ko para mangai bifinum tip kita kipatemen jengi kilaya na taw loo banta ta kaduriaw balapin baptis si Moses bal itaw pa ba hataw loo banta ta kaduriaw bal kilaya bam na taw kpu bal kilaya di ru na taw mau siang bau taw mau siang uday uba kenjaman sim mau siang ubalong ukris ken mau siang ubalong ukris Umday Petros, uday Chris. Ar Samuel arpuar, lay puar kong. Nabaw ulang ublay. Ritang utray. Baru ulang umaw siyang. Ritang ublay jongi. Tang ublay jongi ubalong umaw siyang. Kalunong ba arpuar kadakot. Kabaar kong utray ulang umaw siyang jonga. Bad kakut jonga. Ba unang penim jonga. Ujonga ken. Ublay ubaw mau siang jonga. Hau ken ngan syania. Kasti jonga bat kareng ke jing penim jonga. Kakut bajrong jonga. Bat ke jakari jonga. Unong penim jonga. Me penim yanga naga jing le jubor. Amen. Kanum don syukai ke kaban le jubor. Haga jing im ke jong pi nado mentagas ni. Haga kerteng ke jong Jisu pin mi nang ne kum kibri kibalayo akia. Met bat mensim. Banganget. Namar kajing penslek ke bau trai penslek efin penjot di kelengkor. Jong ubaman na kajing im ke jong pi. Kitiar ki bilek persyak pi ong ketien ke jong play ki mentoy syo. Bar kita kitlit ki babishar pi pin penrem no ki ong ketien ke jong play. Isaiah san busau ke kot katnyo ka ong. Kita kitiar ki bilek persyak pi ki mentoy. Lapi don hau ne mau siang. Kita ki bilek persyak pi ki dan jing mentoy syo. Amen. Hallelujah. Na marching pensle la penjot killing kon ching berkat jong me yang along ba kodon me pala kaktin me per kya yang Hurting to Chris jump me eye na marching penslet la penjot killing kon ching berkat jomen yang along bakodo me pala kaktin me ben kya yang me yale kitma hallelujah ching jop me ai hanga
chỉ cần bên mê bên lấy chính số mê thế hàng ta nghĩ chính nhà để khi cho mình xiêm cho ngã hà đi khá snow chỉ cần bên mê bên lấy chính số mê thế hàng nhìn vô lại kịp sen bắt yakin yang lartam in ke yakik soy ya dur yaw ngin yakam ngin her kumbuk ni shalor hakitabnya hakuteng ukres jing em kadapya kani di kapor Klios ngoy gaktin upa ya gaktin api Bautray ongan penkia ya pi ongan penkup ya pi de kabor ka batmai ngalayo I ka jing syaban ben ka jong pi ngayo I ka jing syale ben ka jong pi la te la kom ya pi la le don bor ya ka jing em ka jong pi pi don ka jing jong ka jing em pi la kot lat pim don lenti syok da kumwe utray ongan ka sngi ngan penlong ka lenti ya pi la pilaya ya ta ki riklau jong ka jing em la pilaya ya ta ka ri ka bakenja ka ri ka baterkhang utray ongan pen mi ya ta ki wa ba avi ngan the yo men sim ba khoj ka wa ka ba im kan tu ya pi utray ko ban le ki kamba ka jing im jong pi ngan ngai na dum ta ka sngi pin long ki bla lai lot kan hallelujah hallelujah